Te khublei ïa phi paralok baroh khoit ba phi la wan peit ïa kane ka video jong nga bad phi la share bad subscribe bad like mo. Te nga nang ïa kyrpad ïa phi ba phin nang ïa share, ba phin nang ïa share shuh shuh ha ki paralok jong phi mo, ki paralok Free Fire khnang ba ngan ïai kiew ma nga mo. Te mynta ka sngi ngan batai ïa phi ba kumno ban phin ïoh biang ïa u red damage bad u red damage mo. Bad kane ym dei ba nga ong ban phah use u VPN ïa phi, hynrei ym dei ba use VPN, phi dei ban hap shu leh hi mo. Te phi leh kumno, peit nga pyni shuwa phi mo, ka wan paw kumno mo ha nga mo. Ngan ai ha training. Ni training, te ngan start training. Te kumne nga la poi ha ka training. Te peit ngan pyni ïa phi mo. Peit. Lada nga siat headshot. Peit. Ka paw dark orange mo, te orange te u la slim hi bad u dark red mo. Peit nga pyni mo. Kumto mo, te peit da nga siat body, da nga siat body pat mo, nga siat body shot, ka paw dark rong. Peit kumto, nga siat biang to, nga pyni ïa phi. Ka paw dark orange. Te ngan batai ïa phi kumno ba phin ïoh ïa ute u dark orange mo ban siat headshot mo. Te ngan batai ïa phi kumta. Te ngan back shuwa nangne. Te nga ngeit tharai phi la sngewthuh mo, phi la ïohi, nga ong te nga ngeit tharai phi la ïohi mo ba kumno phin pynmih dark orange ma siat headshot mo bad body phin ai white mo. Te ngan batai ïa kata, shuwa ba ngan batai ïa kata te ngan ïathuh ïa phi ba lashai ngan pyllait ka video kaba kato kaba nga ong nga ma kumno ba phin ai unban ïa ka Free Fire account jong phi mo. Ngan pyllait ïa kata te nga shu kyrpad lypa ïa phi ba phin hap ban download shuwa uwei u apps mo uba kyrteng u Telegram. Namar phi donkam ïa uta mo, phi hap ban download shuwa ïa uta mo Telegram, Telegram. Kynmaw bha paralok, phi hap ban download shuwa u Telegram, ma kham suk lashai mo. Te ngan batai noh kumta ïa phi kumno ban phin pynpoi dark orange mo, namar kane kumba ong arsien kumba ka Free Fire kan pynmih biang ïa u dark red damage, hynrei balei mynta kam pynmih ïa u dark red damage, hynrei pynpaw noh da u dark orange mo ban siat headshot. Te nga ïa kata ngam pat tip ri mo ba balei ka pynpaw noh da u dark orange kumne. Ka biang hi da pynpaw dark orange kumne namar balei ka long kumjuh hi te u orange bad u red mo, ka long kham shlong kham ïapher noh ka rong khyndiat, hynrei la i bang hi kumba ïa utu ba pynmih tu shisien la i bang ri ban siat headshot kumno kumno mih thuh thaw ri, hynrei une u orange te u la biang mo, u la paw bha. Te ngan ym pynbatai slem ri, ngan batai noh ïa phi kumno ban phin ïoh ïa une u dark orange ban siat headshot mo. Te shuwa ba ngan ong ïa kata ruh sngewbha paralok share kane video mo ha ki paralok jong phi mo. Phi ki subscriber jong nga share mo ïa kane video mo, share ha ki paralok Free Fire jong phi khnang ba kin tip ma ki ruh mo kumno phin ïoh. Te leh kumno, ngan back shuwa ka game mo. Back shuwa ka game. Te ynda phi la dep back ha ka game em, phin sa plie ka Play Store. Ka Play Store, ynda dep plie ka Play Store pat, te phin leh kumno, phin sa search Free Fire Max. Te ynda phi dep search, oh, bakla search mo, map mo. Search with Free Fire Max. Te ynda dep search nangto pat, sa mar shu dep search nangto ong phi ïohi em ka game mar nga dep update mo, ka ïohi ka pan update, ka mih update. Te ynda ka la pan update sa update nangto khon khyndiat MB. Ynda phi la update, da dep update kato sa plie. Te ym donkam leh ai ai ri, phin leit direct beit sha ka game, phin leit start ha ka, nga ong phin leit direct shapoh ka game, phin leit start sha ka training te ka la paw hi dark orange mo ban siat headshot. Te tharai phi la sngewthuh. Te sngewbha paralok ïa kito kiba use app VPN ban pynmih dark saw, kum ban pynmih dark saw ban siat headshot, te sngewbha na use ri mo, na use shuh ri mynta, delete noh, namar balei lashai ynda la mih da kawei ka next update jong ka game kan sa don kiba account ban shah ban mo. Te nga shu kyrpad ïa phi sngewbha na use VPN shuh re, namar ïoh lehse lashai da la mih u update da kawei ïoh phi shah ban ïa ka account jong phi. Te nga shu kyrpad te kata sngewbha ban delete noh mo. Sngewbha ban delete noh namar phi tip em mynta ka game la leh khlah bha namar balei, namar ba ka, namar Free Fire ka la jan mih mo, namar Free Fire ka la jan wan biang shane shapoh Free Fire India mo. Te ynda la mih kato ngan sa ïathuh ïa phi katno katno tarik, ngan sa ïathuh ïa phi lano kan wan. Bad nga tip hi mynta la don kito kiba ïoh ban download ïa ka Free Fire normal napoh Chrome. Te kito ruh hynrei ong ban update mynta nga pat lah re ban pynmih dark orange mo, namar balei kito ki shu leit download, leit ngan ong kito ba ki shu leit download napoh Chrome mo. Te ïa kito ruh ngam tip re, ïoh lehse ka don ka jingma ruh ïa i ma ïa i mo, namar balei ki leit shu leit download napoh Chrome mo. Te nga shu ong tang kumta ïa kito kiba use VPN sngewbha na use shuh re mynta, delete noh mo, delete noh. Te nga shu kwah ban ong tang kumta, bad tang kumne ka video la kut. Te sngewbha sa like, share and subscribe, bad ngan sa pyllait ïa phi lashai ka video kumno ba phin ai unban ïa ka ID Free Fire jong phi mo. Te nga shu ong ïa phi kumba ong nga mynne, da lut lypa u apps uba kyrteng u Telegram mo, da lut lypa uta, kham khnang ba kham suk lashai mo, kumba katai, kumba nga batai nga jai pa jai lashai mo. Te mynta nga ruh nga nang bun kam ha ïing, te nga sa pyllait noh lashai. Lashai te nga la kham wan trei na kloi bad i mei nga ruh la wan trei na kloi mo. Te nga kyrpad nga shu ong tang kumta ïa phi, tharai phi la sngewthuh. Lada phi itynnad kane video jong nga sa like mo, bad share, bad comment, bad sngewbha paralok lada phi wan peit ïa kane ka video jong nga em, sngewbha ban wan like mo, wan like bad sa comment ne nga khnang ba nga sngewtynnad. Lada phi comment ma phi em ki subscriber jong nga, nga sngewtynnad bha lada nga peit ki comment jong phi. Te lada ka long kumta kumba nga batai nga ïa phi kumne, sngewbha sa comment na nga, sa wan thoh ïa nga khublei kumta mo, khublei, wan thoh ïa nga khublei lada ka paw kumne kumba ong nga mo, wan thoh kumta mo, wan ong kumta hapoh comment khublei khnang ba ngan sngewtynnad ma nga. Te tang kumne ka video ka la kut, khublei, khublei shibun.